Parlok kani ke di kicing itu kana Jepang kawi kicing jia bajia bahyar pateng ha kilong ying ki bahap na ke jok kasnam ki yap da ke jok ka cacing yam ke bahyar pateng teng la pateng na dogi mi temen ki pa temen ke jongki ya kani kicing itu kana lechem na kawi ke film ke bakar teng Final Destination Bloodline tungin di pi no Jepang kani ke film kawi ke beriu ke bakar teng ka Stefani kadika badang pulai ha college Malaka por ke jupos nyo Sepangka kemirat ke jongka ke bakar tengka Iris haka san peu sinem mencua haka sinem kat kandai spa Henry peu para haka por ba dang samla ke taka kemirat ke jongka usamla jongka ubakar teng upol hula yelam kai ke Iris haka wika restoran ke badang cupli thamai ke baki kot ke Skyview ke badan haka wiki ying ke bajrong kumutawar haka taka jing lek kai ke jongki Upol bat ke Iris kila chonro ya kawi kedur bansa jingkan mau hadin kata kila chong de kawi ke liu bakin poi kata ke restoran badan sajerong chong kata ke ying ha ka por baki dan ha po kata ke liu ka Iris kala chepting bakam chu chong liu anda kila poi kata ka restoran upol ule lam kai ka bakin pe sajerong chong kata ka restoran upol ule yo i kata ke jing chepting ke chong ka ula kli ka de ne emba ka chepting ang taกำหนดบันนี้โทอยู่อยากจึงเจ็บติ้งก็จงกาอันดากระปิดปัดอยากมาดันยิงจงกระตากะรีสตอรันบาลชนะตะกี้ยินกระตากะบาละเป็นติงชูโชอีกาอันดากระเล็กกวิกกัมราดอนวิวบริวบาปลีเอาบิตอร์เบียร์ก็จึงตับกระสีหากวิกติยาร์บาปันอินเทอร์เน็ตกระตากะยิงวิติยาร์ละฮับฮามาดันปัชนะตะกระตากะยินกระตากะมาดันกลาสดังไปกับบากะไอริสกระดังยโถอยากวิกบริวJepang kejeng pun kun ke jongka lawan upol ula khod ika ba un ya lam kai ka sejarong anda klepo hajarong hangta ula sei ke sati ke jong ula pendeng ika hangta ka Iris kali tho yu ya ka jeng pun kun ke jongka pol hangta ula sniu tanan ba kilajan yo kun bad ula khod ika pekin ya hear chapo pekin ya chat sneu ba hangta po dan we khuna ba bread ya ke pisanar kata ke pisa kala rung chapo jong kata ke yeng kala sakot hata ka fan da ke jing ya chat jong ke priwa kata ka restoran kata ke jing kala sedang ban khalem kata ke pisa pat kala lai pat kala set awe pai kas lape kata ka kas ha kata ke jing ya chat kar dem ke jong ke kata ka madan jing kala pai si bon ki priw ki ba la ha bat le yap upol liyo ban bat ha ke jit pa pai hang ta Iris kala mut ban ya rap yu han re kam la sho ula hab no ha kata ke jing ja ki priw ki la ya phet roma dan ro ko we ke bro ka ba cha bam do hakading hakata por kata ka restoran kala camping bat kala pte kata ka jing kala sedang ban kalem kala no chiliang kai re sang ta kala ya le kat bala kala lai ne ka jing hap hata kala mut ban yarap ya ko we ke bro hanre kam la sho kata ka bro kala hap no anda ka Iris liya i yo we khona uba la chan cha ba ma kading kala le ban yarap yo taw khona hakata por kata ka jing kala khlem baro Iris baru tahu kena kila sakut atau pus jong kata kiyeng badan kesati ke jongka tang Jepang baru arut kila hap ka Iris kila cadung awe unar banep ke Stefani hakata por kila kendit na ke jing thia ke jongka anda kli tho ya kuwe ka par lok ke jongka ya kata ke jing pos nyu ke jongka mal ke por Jepang kata ka kemirat ke jongka bat ke jing khalem jong kata ke yeng kata ka par lok kala phai ka kan lei no si ying ban ye tho ya ki ba ying asem ko jongka namar ba ka ting yo ka Stephanie kan yap tang ha ka jing po snew ko jongka kumta Stephanie ha ka sngi bot kala lei no si ying anda kala po hi ying kala ye kan do ba do pa jongka kumjo ba do para jongka uba ka teng o Charlie kala khodio Charlie ban ye lei rang kat ba ka chaka ying jong o ma jongki uba ka teng o Howard ba ka kwa ban ni kan do ba do ka kwa ban ye tho ye kata ka jing pos new ko jong ka mal ka por pat ka kwa ro ban tip chapang kata ka kemirat ka jong ki na do ba ka dang ret tang ha ka jing pos new ko jong ka ju i tho ye ka anda ka liyo ban ye kan do ba do taw ma jong ka u Howard anta ka li tho yu ye kata ka jing pos new ko jong ka mal ka por chapang kata ka kemirat ka jong ka de ka kemi ka jong kala kali ukum no kata ka kemi ka jong ka Iris ka ju ye tho na em yo ye kata ka jing ja bajia ha kata ka ying Skyview bajia san peu sinem man chwa u huwot hang ta ung kwa ban ye kren chapang kata ka kemi ka jong
anda ke Stephen ni kala karpat yo hang tau la ye thoi ka ye kor kom long kom man jong ka kemi ke jong lo ong ka hading ke jing yap jong ku pa jong e manga bat ka kemi ke jong phi ka ba kar teng ka darlen kata ka kemi ke jong i ka iris kala set ingi hapo ying kam ju cha ingi pangin mi sabar tang ban le school ro ke jing penting ke jong ka ka bobon ru kom ta ka kemi ke jong phi bat nga ngila ye e noi ka marwe ha kata ka ying hadin bang ngila yo kun pat ki jing pha chi ke jong ka bat ki dor ka be iting chubon ru kom Stephanie ke lekeli ukum no dang don ne em kata ki thi ho bat ka kwa ban ye kendo bat ka ho dang tau la khang ka bakam de ban ye kendo bat kata ka kemi ke jong ula kan noi kata ka kemi ke jong ka de ke brio ko basneu Henry Stephanie kam ngi kata hanta kal karpat na ka tengah ka jong kwa ban tip chanu don kata ki thi anda le thoka brandai ka Stephanie ke li yo ban chim ye kata ka chithi na ka we ka sendo apo kata ka chithi ke li yo ye kata ka dur bachan ka iris bar pol bar ke li yo jing tip ro ye kata ka chakasa jong kata ka kemirat ka jong ka kum ta ka Stephanie kala le chikata ka ying ku bacanga e na basa ki brio anda kal po kata ka ying kala phai ka iris pakan pli ka ken bat ka li tho ye la de maka ka de ka ksiu ko jong ka hang ta kala phai ka Stephanie bakan bo ye ka phun ko jong ka bat ki we pat ki tiar apo ka we ka sendong anda ka Stephanie kli yo bandrong kala pe keleng hang ta kala iting ni kata ka ying anda kala yo bandrong hang ta ka kemirat ka jong ka kala pensange ka kam de ban ki kala wan ban ai ka ye ka we ka chuki kala pha chong ka hang ta bat kala kli ka kum no ka kemi ka jong ka Stephanie kli tho kam tip show ba ka kemi ke jong ka kala e ka na do ba ka dang chpeu snap kam tip show chano ka dan ha ta kli tho i ka ta ka kemi rat ka jong ka ye ka jing pos new ko jong ka mal ka por kala oi ka ha ka jing pos new ko jong a ngai yo i ya ka jing pte jong ka ta ka jing sky view bat ngai yo i ya ka jing yap ka jong phi ka iris kala oi ka ta ka jing pos new ko jong phi ka de ka jing ya tho la pa ha ka por ba nga le kai rang kat ba pol ha ka ta ka jing ali yo i ke jing yap kan sawan hang ta ngali tho yo pol kata ka ying kan sa khalem bat ngai tho ro ya ki briu baro hang ta baro ki briu kila lai no na kata ka jing ma kam kot pol ulayam hadin bang ni yo kon arngon ka darlin bat huon bat kalapen i ka ya ke jing tho ka jong ka ba ka wat pania ka bajia na do ki kmi temen ki ka ba temen ka jong ki ba la hiar pateng ha ta ka long ying long sem ka jong ki ba don ro ka jing ya thol pa ka jong ka ban sa jia lomba ka jing pos new ka jong ka kala phai Stephanie bakan ya sar kat bat ka ta ha ta ka ying bakin lai na ka jing ya chabar ka de ku ba ma ka Stephanie hang ta kala ting kala ong ka em ka haban le no na mar ba ka dang haban le school ka ri sang ta kala ong ka em phim la ban le chabar na ka ne ka ying ka jing yap kan sawan habaro long ying long sem ka jong e Stephanie hak topor kala ting bat kala pet na kata ka ying ka iris kala pan sange eka hanrei kam not pan mi chabar na kata ka jing khang namar ba don ka jing thol pa ka jong ka jing ma kala ap ya ka da ka jing bom pan sei ka jong ka kala ra ban ai ya kata kon kala pha Stephanie bakan pan i chabaro ki ba yang asem ka jong ka khanang bakin tim ban ya da ya la de bat kala oroi ka ngati ba phim la ban ngi yanga menta pinsioi dan lagi keman dan weu nar baham awe tendong kas lasit baru ladung eka do bakaliam hakas ngi baki tab ika iris ka Stephanie kali tho ya ka jing ya tho jong ka iris eka ka jing yap on sapteng ha ta ka ying ka sem ko jong ki kumba yap ka iris uma jong ka umngi ya ka ta ka jing ya tho ko jong ka ha ta por lawan ka darlin ka Stephanie kali yo ibeng ya ka kmi ka jong ka Charlie hang tau lakar pat yang Stephanie ban lek keren ya ka kemi ke jongki Henry Stephanie kam tre namar ke jing e jongka kemi ke jongki yaki na doba ki dang ren anda ka Stephanie kala po hiyeng kala pulei ka ta ke jing ya thol pa jongka kemi rat ka jongka ke jing tho ya thol pa haki babon rukam ka ba labu jing ma ya barok ki ba hiyeng hasem ke jongki ki bahap na ka jo ka snam ke jing yap kan sawan hala kurkom yap ka jongki kan ba kadang pulih yang ta klio i ko we ke yet ka ba pai ka ba se ta ka ta ke jing las nyo tho ka don ka dak jong ke jing ma kum ta
peran kelale caying jong ma jongka rangkat bat ki kun ko jong kidang yele kai howot ulayat bat ula chadong hakayit ka papai hakata por don weu narba la kelan ula choi baton jongka kali ot phalang kada kali kalayat bat kala teliat ya howot hado ba ulayap hadin bagladap matap ikataka metyap ko jong ka Stephanie kala pulay beyang ikataka jing tho jong ka Iris hanta kala lap ikawe ki jing tho bat tho chapang weu bru ba kerteng UJB deu bru badang lajim Stephanie kala bo jingkan mau panwa jing tip yaw ta bru bat kala yo i shibon ki bahayang hasem ko jong ki baham naka jo ko snam kala don hakata ka jing tho kumta ka Stephanie kala bo kerteng ye kata ki bahab haki bahayang hasem ko jong ka ibakha na ka kpo jong ka Iris bat pol kita kide uhawat bat ka Darlin uhawat udan langut ki kun ko jong Eric ka Julia bat Bobby bat na ka liang bat ka ying ka jong ki gemi ka jong ki ka Darlin ka don argut ki kun ka Stephanie bat Charlie mentala sedang ka jingyam na ka ying jong hawat kumta ka Stephanie kala yetho ya kita ki bahayang hasem ko jong ka ya kata ka jing yetho lepa jong ka Iris barok kita ki bahayang hasem ko jong ki kila don ha ka jing ma bat kle thoroi ki barok ki priu ki balai chaka jing sky view kin sayap ha ka jo kurkom kita ki bahayang hasem ko jong ka kim nge ya kata ka jing yetho ko jong ka kami jong Stephanie ro kam nge kala oi ka Stephanie ngatip yakini baro kadai ka kami ka jong ka ba hikai phi ka ne wan nge ka jing hikai ka jong ka yo kan penjot ya ka jing mut jing barkhat ka jong phi hakajan met kan ba Eric udang don haka dukan ko jong ka pangkha ka kalanya wei kunjeri ta kunjeri ula sit bat ula dai haka sati dang khamut ka jong kata ka fan kalatan yu sejrong hak ta por ta kem ding kata ka badan jing khado ula lai no ta kunjeri ula ha bat ula kelon hak ta ka ding udan bok badan ka jaket ka jong GIEU haka jing bam do ka ding haka por step ka Stephanie klaping kithia Charlie kala khodi panlei kan do bat Eric kat bagi dang yai lenti jar khat Eric ulo tengko haka ta kali hantau lo pitare ka bakala jan penjap yo ka Stephanie kala kali ke ka bajia yo ba yo sneu bakem ding ka dukan ka jong hantau li thoi ka ba udan bok ba wan kloi ki nok pelip ding bat don ka jacket sne ka jong GIEU haka jing bam do ka ding hata por lawan ke Julia bat lawan ke wei ka trok kit nyon ke Julia kal satit haka bol ba kenjat wei brio kala kelon bat kala hap haka wei ka dosbin ba lara kata ka trok kala the lang ka rangkat bat ki nyon Eric bat Charlie kala mare ban pensenge ye kata ka trok ke Stephanie bat kal kiu ban penlai ka mandala jan yo ka Stephanie ban penlai ka hata por unar taliat nyu jong kata ka trok ula telet lang ka hadoba ke Julia kala tukul long khol lang khai na do kata ka jing ja ta ki ba hi nga sem jong ka Stephanie kila ngi yi kata ka jing ye tho ka jong ka hanta kle kli ka kum no pat u Eric u laj im ka Brenda kali tho u Eric de u bahap na ka jo ka snam ba ukpa jong u de bakha na we pat ukpa de na hu won u Eric ulas new bitar yi ka kmi ka jong pakam ju ye tho yu chapang ta ukpa jong Bobby ha ka to por la chep ting on sapoi ka pali sa ka jing yap ka jong kila kerpa di ka Stephanie bakan ya rap iki bakin lai na kata ka jing yap kalau iki ka jing tho ka don pa tho kata ka kmirat ka jong ki ha ka to por barok kila ipe ya kata ka jing tho hanta kali tho iki de tang wei brio uba kerteng UJB uba lai im na kata ka jing yap kala kwa ban ya kendo ba ta brio ka Darlin hanta kali tho ka ba ka itho ya tau brio udi batrai ka wei ka hospital kumta kila leibani kento padu tau brio hakata ka hospital atau JB ulo ong iki ba usniu tenat ba uliyo bani kendo bat ki baru lo ong pat ba usniu si ya ka jing yap jong hawat bat ka Julia kumjo ka jing yap jong ka Iris ka Stephanie kala kliu kumno utip chapang ka Iris uli thoi ka dei ka Iris ka ba panlai im yo haka por ba ka kmi ka jong ka yalam yo hakata ka restaurant Skyview baru lo iki namar ka jing panlai im ka Iris yang na layarap ka
di mangaba pencong pensa ika cikata ka ying bakasa nga penbiang bam penbiang di ika nga ajing sumarbat ajing yada ika hakata ka ying anta kila karpat yo ban yarap iki bakin lai nakata ka jingyap ulong iki kideban le arbanta kawe ka ba kideban penyap brio lani ap hado bawan kata ka jingyap ka ba arpat lekmen enjoy kat badang la bam di kumbale mga nga lekmen snyo ba bam kat badla ashwa banwan ka jingyap ka jonga ngan sayap hadin ka jingyap ka jongpi wirik ulangi kata ka jing ong jong jebi hata ulapalan ban lek penyap brio no pakin penyap ya we khulung Henry Bobby ula khang yu ba kimde ban penyap ya khulung irik hat kapor ula pelan pat ban penyap no ya Bobby hang tau le khod ya Bobby chakawe pat ka kamera larung marwe haka kamera MRI control room lahap ko we katiar haka komputer jong kataka control room MRI hang ta kala trikam kajing trikam ko jong ka kala kiu chaba palat hata polawan rao irik yaka kali jongke nongpang lapha Bobby pan chong hakata kali nambar ba Bobby umtre irik ulakne yaka ta ka wai ka jong hanta lami ka jing ya cho hapadeng ka jongke andaka MRI kala kiu chapalat ka bor trikam ko jong ka kata ka MRI kalatan yakinar na kamet jong irik bat kalatan yakata kali kala ra lang rangkat bat o haduba lakdia bat langam kamet ka jong da Bobby ula chim yaka da wai ka jong o da kti jong o irik we spring nar ula seed bat ula dung yo Bobby haduba da yap da ka Stephanie Charlie bat ka kami ka jong ki kli yo I ba la yap lut na ka yin ka sem jong o Howard hanta kila snyo tho ba ka jing yap kan sawan sa ka pali ka jong ki kum ta ka Stephanie kala khot iki pakin ya leisa no chka ying ba sa kata ka kami rat ka jong ki kitharai ba tang kata ka ying pakin lai na kata ka jing yap anda kil po ha kata ki katar lin kala pha iki pakin te yu sit bel ban tan ra kata ka ki pakin yo ban rong chpo kata ka ying anda kila lai kata ka ki ka Stephanie kam la sho ban law yo usit bel kala ya kata ka ying kala chot ba lahap weu nara we utan dongkas kata ka ying kala patay lakala kata kali hakawe ko Stephanie hang ta kala ngam jalap hapo kata ko Charlie par ula chatap haweu ding ha ta por lawan pelai ka kmi ka jong oyu bat kala pha yu pon leja rap ya ka para ka jong we post lai uba kalat kala chatangon da to post hadu ba kala yap hata ka jingam jalap jong ka Stephanie o Charlie ula yarapan pelai ka khado la la ban ot yaw tau sit bel ula yo ban pelai im ya ka ka we pat ka sngi ki le kemen ya ka sngi kerpang jong o Charlie hata ka sngi don ka we ka briu ka ba thet jing pam kala se pisa na ka post ko jong ka we ka pisa nar kala ha pat kala telun kala sa kod ha utrak train andalawan ka we ka train kata ka train kala kala ka Stephanie baru Charlie lias new ya jing sawa jong kata ka train hamar ba ki yo I hang ta kala ya phet kala light salit na kata ka train hanrai ka sngi ba khadu ko jong ki kala poi la har ki ding na kata ka train baro armut kila cha dong hado ba la pai lam khol lang khai ka met ka jong ki kani ka film kala kon haden ka jing yap jong baro kita ki briu ki baham na ka jo ko snam parlo la dapis new tenat ikani ke video new ba like bat subscribe nginsa ya kento pat ha ka we pat ka video ko bless you bon